Ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 9. Nga kren ïa kaba shisha u Khrist, ngam lamler keiñ. Ka jingïatiplem jong nga ka da ïaphla shai ryngkat bad nga ha u Mynsiem Bakhuid, ba nga don ka jingsngewsih bakhraw bad ka jingpangnud khlem da pud ha la ka dohnud. Namar nga da lah ban kwah keiñ ban long ïalade uba la tim noh na u Khrist na ka bynta ki para jong nga kiba ki para jait jong nga katba kum ka doh, kiba long ki Israel, kiba ki jong ki long kata ka jingtyngkhun bad kata ka jingpyndonkam bad kita ki jutang bad kata ka jingai ka hukum bad kata ka jingïaleh niam ka jong U Blei bad kita ki jingkular, kiba ki jong ki long kita ki kpa, bad na kiba la mih u Khrist katba kum ka doh, uba long halor baroh, U Blei ba la kyrkhu keiñ sha ki bymjukut. Amen. Hynrei kam long kumta keiñ kumba kata ka ktien ka jong U Blei ka la hap duh noh. Namar ym baroh kiba na Israel kiba long Israel, lymne kim long ki khun baroh tang namar ba ki long u symbai u Abraham. Hynrei ha u Isak yn khot u symbai jong me. Kata ka long kumne, ym dei ki khun jong ka doh kiba long ki khun U Blei, hynrei yn ñiew u symbai ïa kita ki khun jong kata ka jingkular. Namar kane ka long ka ktien ka jingkular: Hamar kane ka ïa ngan wan, te ka Sara kan sa ïoh khun shynrang. Bad ym tang kumta hi, hynrei ka Rebeka ruh mynba ka la pun khun na uwei, kata na u Isak, uba u kpa jong ngi. Namar haba ym pat kha ïa kita ki khun, lymne kim pat shym leh ïa kaei kaei ruh kaba bha lane kaba sniew, ba kata ka jingthmu ka jong U Blei katba kum ka jingjied jong u kan ïoh neh skhem, ym na ki jingleh, hynrei na uta uba khot keiñ. La ïathuh ha ka, uta uba shuwa un shakri ïa uta uba khatduh. Kumba la thoh, ïa u Jakob nga la ïeit, hynrei ïa u Esau nga la isih. Kumno te ngin ïa ong? Don ka bymhok bad U Blei? Em, ym kumta. Namar u ong ha u Moses, ngan isynei ïa uba ngan isynei, bad ngan sngewsynei ïa uba ngan da sngewsynei. Kumta te kam long na uta uba mon, ne na uta uba phet, hynrei na U Blei uba leh isynei. Namar kata ka jingthoh ka ong ha uta u Pharaoh, khnang ïa kane hi keiñ nga la pynïeng ïa me, ba ngan da ïoh pyni shynna ïa ka bor bah jong nga ha me, ba yn ïoh ïalap shai ïa ka kyrteng jong nga ha ka pyrthei baroh kawei. Kumta keiñ, ïa uba u mon u isynei, bad ïa uba u mon u pyneh. Me ong te ha nga, balei u dang kynnoh pop? Namar uei ba la pynlah ïa ka mon jong u? Ym kumta, hynrei ïa u briew me long uei ba me ïasaid pyrshah ïa U Blei? Hato in ong ita i dur ba la thaw ha uta uba thaw dur ïa i, balei me la thaw ïa nga kumne? Ne u nongthaw khiew u don bor ne em halor kata ka dewbyrtha ban thaw na kata kajuh hi ka shilling lun ïa uwei u khiew sha kaba don burom, hynrei ïa uwei pat sha kaba khlem burom? Kumno te lada U Blei, ba u da mon ban pyni ïa la ka jingbitar bad ban pyntip noh ïa ka bor bah jong u, u la ïaishah da shibun ka jingïaishah slem ïa ki khiew ka jingbitar ba la pynbit sha ka jingpynjot, bad ba un ïoh pyntip noh ïa kata ka jingkynrei spah ka burom jong u ha ki khiew ka jingisynei, ïa kiba u la lah pynkhreh lypa sha ka burom. Ïa ngi keiñ, ïa kiba u la khot ruh, ym tang na ki Jiw hi, hynrei na ki Jentil ruh. Kumba u ong ruh ha u Hosea, ngan khot u paidlang jong nga ïa uta u bym ju long u paidlang jong nga, bad kaba ïeit ïa kata ïa kaba ym ju la ïeit. Kan jia ruh ha kata ka jaka ha kaba u la ïathuh ha ki, phim long u paidlang jong nga, ba hangta yn khot ïa ki ki khun shynrang U Blei ba im. Hynrei u Isaïah u pyrta noh shaphang ki Israel, la ka jingkheiñ ki khun Israel ka da long kat u shyiap ka duriaw, tang ïa ita i bynta ba dang pynsah yn ri pynim. Namar U Trai un pynïaid noh ïa la ka ktien ha ka khyndew, u da pyndep noh ïa ka bad u da pynkut noh kloi ïa ka. Ruh kumba u Isaïah u la ïathuh mynshuwa, lymda U Trai ki paid u la lah pynsah symbai ïa ngi, ngin da la jia long kum ka Sodom, ba la lah pynlong ïa ngi kum ka Gomorrah. Aïu pat ngin ïa ong? Ba kita ki Jentil ki bym ju la beh ïa ka hok, ki la ïoh kot sha ka hok, wat ïa kata ka hok keiñ kaba na ka jingngeit. Hynrei ki Israel haba ki ju beh ïa ka aiñ ka hok, kim shym la lap ïoh ïa kata ka aiñ. Na ka balei? Naba kim shym la beh ïa ka da ka jingngeit, hynrei kumba da ki jingleh. Namar ki la jynthut ha uta u maw ka jingjynthut. Kumba la thoh ha khmih, nga buh ha ka Seion ïa u maw ka jingjynthut bad ïa u mawsiang ka jingpynthut. Hynrei ïa uno uno baroh uba ngeit ha u, yn ym pynraiñ buh khoh.